India Ming ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kaseng Hanyo Trap Integrated Territorial Organization kalapan bena wakan lejbu sentio hakmat ka kerdop sekretariat kumsi benta bandawa naka sorkar MDA ban suspend no yaki arngot ki pulit katai uba simsang badairu inspector bat ya uba aiban lingdo uba khanyat yaki khna bat yaki tu kino hikai kenthai yakni kajing lejbu sentio kadai hak khat sau tarik menta ubnai bat kan sedang ya kajing ya ipaj ba kaban sedang nadu umot kyang nang ba hadu kerdop sekretariat kani kajing lejbu sentio jong kaseng kadai halor shibenta ban persya ya kajing syakawang daki tear gas hakapor bayaki kino hikai wat lahap deng kajing don jong ki kenthai ba armet bat ki khlung khna ki bawan senran lang ya laki jong ki miki kpa long uba don bok dekhar si berkerja bat nilarai bangin mi semadan kalor ka to ka surprise agitation te baka ngin dala pet ngin dala thau business tai bak la jon to ka exam ni na school kum ni kum tai tingla simpat ko ki lat klenti bangin mi madan ha ka sin thodiang ba halor baka jingle ko sarkar ko kuman am suspend ye ki armut ki police ki bang kti ban kong tiar gas ki nong kai ki khulong khna ngina kalian jumi ni bat bet ba kat bom suspend tengin jai tu ki jingi ki sikmat ta hadian nang tu ngila yo ben phone bat home minister tena kalian jong ai ta kata clearance ko sha ku ong si ong ba ngan police hadu menta kan la arsni kamdon kata jing police kamdon ke jing tip singi tengi na lian singi ngila sem bet ka sen jam ko kantung ba kani hi ko sarkar kala ai ta tiar gas kala ai kuli yu paj ba tengi ru kalian jong kaseng nyelit bu no sentio hakmat sekretariat kum kata ka ba penpau chaki ba kum ba kantin nong we ka ong you give us guns and tear gas and in return we give you the rose of redemption bakin ya kala bu mut no kani kan dei ka jing sang ka jing khit ko ba jai jai bat ibu ru ba ka ai ka bangi la hagane ka dei ka to ko trauma itu khana ka ai ka banja nga kum su highlight kindiat hosnen 1989 nga lap kata bangang kong mau ikim literi hatu kopor adu ba ngata kopor ngadang tentang sausnan tengam kwa ka ika ba la jia hangaten kan jia biang hakti ki khlong khna ki bangat hatu kisni ba we la isi ba katu ngam kwa shu kengin ka liang ka jungi in ai kumba ka kentian ni la shai ba ni libo dik sentio kum ka dak ka jing persya ba ka jing le kuman kan ki sarkar khnang bakin jale ran ba ni kentur gi khun kiti jong gitu ki minister ru bakin la khe ki ki pa jong ki ru dei ban ai bitu tu steu khnang bakin kala ba mun no bakin tu shu bat kin dei shu dei ban suspend be la de kim suspend kan dei jing bu senteu ngi kun tu yi pa ba dei ban bu bi man kasi enta hadu bakin song le ran ba ka demokrasi ka bu ki ni pule ka dei by the people for the people and of the people dei hak ni ka MDA ngai ba kani ka demokrasi kala by the politician for the community and of the religion am kwa ba kani kanrung dei ni na kaliang kum balong kini ki concern pressure group tengi ni su dei ba ki pat ba hi ki dei ban mi khamta mi gitu ki badang up reserve police gitu ru shim ge jing khle ai ki ta ki jubab da ko bu sentio do no sentio dei kan sepi khmat hi ba kani ka jing ki ba dei mangi pat ba ban hikai ye ki te ki dang pas ka class 10 class 11 class 12 ba ka ai ka ta ka demokrasi hangni gen kin sai snon ka pat ba par nga kentu at district administration ba kim dei ban impose 144 CRPC yo sentio yo ka ipau be ba ha kanu kari rum phajudan ban impose 144 CRPC but sebab kawai ru kandan arbenta lada yu hagajing bu sentio lada kani ka sarkar ka kuman katar kom sentro kami pai te utu hu sentio sawan bu hajrong kamet yap chung tangai tai oh ketu untuk si peleng kat ngangan kran be kat kumbala shai hapo kilat patai kuat direct bingila i bu kumlo usem usai yo to tergas ko wong sipat ba that they give us their gas then we will make them cry. And the other officer pat udah Ai banding do kat kum bapa untuk kasi ai banding do Iban dingdo udah we yun to the DSP
sini thot ding ha por khat we bijing ngin sang na yat na mot kyang nang ba pat ye kan ni ka jing le bu sentiu khang bagi pat ba kin tip ba no no ban le bu ka de kan bang kong sekretariat te hapo si resident UDP office BGP office NPP office ban pun kan dit thia no yaki ba baro skata ba kimla le ban le ai hakne ka sarkar bikidan MDA pat kunju ru jaga HSPDP pat PDF Ada kat pun berjingkit jongi kat district administration ni ga claim I order yang kulit ban siap yang diketiak gas. Dan ini mana? Okay, if they clarify that Kimdan Banta should invite the party, partai besar nanti should be. Orang iki ba produce kita ke kot kisla ba Kimdan kita ki. So ya ban arai si kita kentin setiang dengan ban menoi pi ku mengilak sikran na por sikopor nisin mengilak mi surok mengilak raidu ke ni. Bat iki. Ada kan sarkar ko kuat bani pun ibor dengan ong ba kitu disentiu mengilak bu atau sawan bu ah Dum cakap jungi kan, kadang cakap iyo, bangi ada sana bentar kerja kerja benda apa. Ikran juga hok ye jing syai ke demokrasi. Kalau ada teknik sebab dia ke demokratik right jungi rot, banser kan. Tapi demand tang ban suspend ni gini gi arngut kita gi pulet ni pi demand ru ban suspend ni kita gi ba ai ke to order. Kinu ke badan keti hak tu ya kita dari bersim action dekat kumkaan. Rada ka an kam trikam temban sera. Naka hitur kanang hi kumno ban sim jiki bai kilat klenti ban pembuat ke kita khat ban jai. Kay ka masih ka basay nakani ka jingtmu jong pi ban lejbu kita gi sentil hakmat secretariat kay ka kubor ka basay ba pikwa ban Am ka kubor ka basay dengan syukur memang. Ni tingi yang gumne. You give us tear of gas. We will give you real tears. Try to make us cry, we will make you cry. Tangga tayo message ko kung kipat na kasih tengah dalak baharan. repeat biang nata you give us tears by